Yaro try say sin ni priang subai pi chaka channel jongi wa BAIM in so comment chikat dai ba ngiyo ban sam shpi ga jingbam ga jong try bon nga ngam ju khami de kene ga sngi nga shem ya kene ka opportunity ban pani to we shakri bat play iro ki video ki bala la yo ban sam ya khten ga jomble ki jingbam ba kan jaman sem ban te ya ga man sem ga jongi ban prang ya ki jingmo chi khat ki jongi te hande ya kene ka pon mari ki tu ki po ba ni khami ya ban introduce you shakri jomble ba bala ya hakalanti ba try la bon snam ba kamtam shawan shakri try ro la don ki shakri ba ki breo ka ki jinglong commandant kum ki mo home guard general secretary kumta te hakane ka por nga kwa ban puni tho yu ne shakri jong try nga sok command bangan ong ba radap nyop san snam ni sok command ba ban ya tho ba radap nyop san snam handai still danglong dalam samla namai pun kenma ba yangi na khtian ke jama yang ba ha ka jinglong tummen of trial ri ba pen skam ba ke sieng ban yo man sema ba ngi pet kum ngi khna ba ki dang samla ba dang handai ngi dang don ki da ba bon ba handai ba nga pet ni shakri jong try ba long tummen handai dang samla na chapo ba ki sieng ba kamet ke jingi dang ki khmat ki dang ba ki skoi rang so ba nyop san snam dang ya chrim shneng ban pertai khtian ke jomle ba ine ide itai shakri jong try ba kerteng i apple star MAWLONG. But kita bio iro ki message ba bon ba ki ba da blade ba ini dan nat menshwai tre haki long retirement ta ka commandant home guard general secretary ba handai mentapat ilalong commandant ka jing shakri jong try amen ta kana ka por ngi so comment ba in saya tho ma I kum noi la ya try namar ki por ba lai ki video ba lai ni kham yo ba ban introduce ndai mentai introduce khindiat ba kum noi la ya lenti kum noi ke ba khaj ba la le hagi sngi por samla jong I kum noi la poi ba ban shakri try but mentai don hey ke ba I involve ke ba long active in supply ma I ndai nga shpini tho ba nei de shakri jong try ba ngi tan ba ngi snot tanatam nama ngi yo man se ma ba ngi pet ki sinyo ki la le handre ka man sem ka dang ka dang samla hotra amen te kana ka por nga khot ye apple star MAWLONG shakri jong try imama ben wan ben sam ya khten ka jom lai ha padang jom phi ni pidang so ba Yoro try pastor balian ida ai jing penito but ya ina do ka donut isirham mai niyo ai ni ka por pas sen ma chakri saya tang iwe ari banya pendrap hang ne yo ngala don nyop san hoi ngala jandap hau jun snam manwan nyop san ngala retire na do ar hajar san snam gila ya shakri ubre na do dang samla rang ba na yo banta ha ki jeseng ba he ashlong atu ko por ba wan land storm nang ta pito yongran kitu ki wala kham he ta kin kan ma we kata nang ta Pabwan Reinhard Bonke, Hagway ni jeseng yo long chairman ni jeng la seng yala biu, nu shakri ba khrao jong BLEI la don bo try. Baga ba KHATDUH yo ban shakri ka long hakpo ba wanu Paul dinakaran Shillong prayer ministry ha Shillong. But Shillong prayer festival yo ban kit ya ka BLEI ngatu kum general coordinator. Tikini kijing pinito kalong ba shaki jong BLEI ula lam khman namata bon ki bakali banje ito lang tingai ka buram show BLEI mga la what marang don ha service ru man chakri ya government ring mayo man chakri yo BLEI ngada so ko men ya kata kane kalong kijing pinslori phiru bo bon ba ki ba tray business ki ba tray kam sarkar ki ba tray ki kam la jong habo BLEI lo phane mi phi na hidan ka donut baka tenu BLEI ka don bat phi kumbong let yalap penbena ya ka teng junga phin dwai ka fang yo khia bara ba phi komo phi le ka ta da ka jingai ngun kam ya nga ba ya phi on kuslai BLEI ura tep ban pendap ya ka kolar jimu te ka ne ka por ban state shakri jong BLEI ai ka ne ka program but I lok jonga I shakri BLEI ya dwai ya perkhat but ngi menjur lang ka bible ko da al na fia kdo fia menjur kan lo habneng man kren
ya ki por ki bansawan ki bade ki por bagi sing KHATDUH the end times. But ban state ya kata Jisu hi ula keren lupa ya kene. But ulong haka gospel jo Matius na pidon Bible orang tu pila plate kumno Jisu la itu lupa kita ki sing KHATDUH. Mga sayong akin parang that Matthew 24 is knocking at the door. Jisu ka lendong bar pusau khot bar way wong. Nabahang ta ka kodet bagan long. Kad ka ompat julong nado mendang long ka persai hado menta lomne kan long show. Hitagi si KHATDUH kan sawan. Hadien jong ka jirong rong no ka balang. Kini kinja. Kini kinja. Kabam don kat kata panom don show ong try. Badia kata lai daw apostol Yohanes hak daw nong patnos na play ka manig bau sa tho ya ka kitab jingpen pau mangisi kita ki jingja ki ba sherkai ki jing kordet ki jing penstam ya ka ne ka perthai bat ya ki bat ki patsha ki sensyara ki por ken mat ya kata ki jing penstam ka banau BLEI wan penstam ya ka ne ka perthai bada mga keren ya kani ngangai pinyo ka jing kendo mesem pinyo ka jing kata pen so tho plan la da ya ngi la ngi myo ya ka jing rong no ka jong try ka ba la ong hake kit ka city pol si thasani ki be yap how chris kenya mi pat shua bat mangi bilang kenya kendo yu ki lo ki ba mes kata kenya shem ya ka jing sanchar jong tau breu jong ka pop uban sensyar ka bor jemu ka bor syaitan ong ka kten jong BLEI but hanta kin syamru ya ka jing pensitom ka jong BLEI hi kini gide kisngi ke ba ka persai bamngai kan mat ba ngai skam ba fi asgo ke ne ko bor ngam ngai ke ne perkhat ke ne ong BLEI te ki breu kin kumla ka bomot da BLEI ke nap ya ka ta ka por apa ki mes ya ka jing rong no ya ka balang kemut ya ka medu kres kemut yang apa ya pi kebelong ka dong lei kure mu kres wan man syau mes ya kata kani ka wan bet tapi ong ngam lei lei phemong lei kam don kata kani ka an bom lei lobo kita ki ong ka jing pen sitom ba the great tribulation pe uyones uthoy kani ban mahami ka balang ban mahami ka ngai pe nado sedang ngin pe jing pen pau kalau nong ban rio Mili yang tu kalau don kata kecing play ya kita ki seals kecing pendat kita ya tu ya kecing kecing kordet hakan ke selakan dau bans kloi in sedang baik nak thot ke bakandai ngan pule ban men baulo play ya kecing pendat ke basan tak kene ke basan ke bas khamat wai ar lai saul kila don lagi jong ndala play ya kata kajing pendai kebasan ngalayu apa kaduan ya ki bensem jong kita ki belah penyap no dan tak kakten BLEI kita siboni belah penyap belah sya kajing penstom kakten BLEI ki persecution nado ki por handai bat kini ki breu jong BLEI ki don reng bat ki alap bat ki adoi nang ta jing doi jong ki jing sai jong ki wong ki ong hau BLEI lano men penkut lano wong dang up ngan sale ya la kam bat un sale ya kata thor khat ar baka Bible ko ngalayo ong Yohanes bla play ya ka jing pendat ka ban reu kai ga yan tai ka perthai la play tang play kata kalong ka jing khnyo juma ka khrao baka sni kala kum ka janj Snyo bakhan, bau benai, pelun ulak-la kum kesnam. Ki klor kameneng kelahap syaka kendo. Kum ki klor ki so bami nau ding dembor ki hap. Abla penki nakal er bakrau. Bad ya beneng ulak penkan ranno kum ka kitab kabala kli bai ulo bai dolnong bai la pen kerja no ani ki jaga jomki. Hado kata. BLEI penjah. Yang ni ka percaya kita kisi. Lihat no kum ya ka kitab
kamot kadai ke jabor ke bano BLEI ke ban jah ni ke slag hendo baka jingyap ki BLEI ke bon ba baka bas thot kha sam ong tiki taki sim jong ta hendo ta ka por ke don ki sim ki don ki nong sin syar ka bible ong sin syar BLEI jong ka pop baka bor jong nong saitan na bo BLEI lo penir ka jong ikhtiar ka bible ong tiki-tiki sim jong khando bagi tagi bakhrau batri bagi tagi rangba syajar bagi tagi ruspa bagi tagi bakhlan bagi merau baro balai noi baro bagi lai bure la de haki kram hap dagi maus yang jong ki lomba ki bure la de bagi ong haki tagi lomba bagi tagi maus yang to hab hangi to bure no yangi nakmat utaw wachong hak ta khat manang ka jing bitar jong tau khon langbrat kila syapting ki kwa baki lom ken hap ki mau ken hap ken yap no namal kem na ban pe ya ka buram ke jong BLEI uwa ta ka bor jamu un pen kala khong pong ya ka ne ka persai na ka jing sok na ka jing biang na ka baki ong ka biang ngai jing bi tamba ka jong BLEI kanja ha kita kisi namar ka bible ka ong ha ka gospel jong Lukas ka bible ka ong ka bagi BLEI ke bible khat ka nong ka khat nyo wong tumba ka long ka ski noa kum ta kan long ka ski khon BLEI kilai bam kilai di kilai shong kurem kilai pen shong kurem ta danda ka ski noa ka rong po ka ta yeng leng memba ka ta jing slai ka wan wala penjot no eki mentaru ngi em ngi sok ngi san ngi ya ngi yang kilai bam kilai di kilai shong kurem ing ma ka biang ka perthai Henry, anytime kajing rong do kalapanwan. Menta la sya la shibet le lano kasyong hau BLEI watip yakata. Bat la kren jisu ikane bo ongru kum yoru kum ka long di siu lot ke bam ke di ke te ke de ke thung ke le te. Henry yakata ka ski bo lot lamina nasram BLEI lepanap slap dakading. Kadu kaju kani ka sti kani ka ya kani ka por mi em ta kani ka ya jong jing ai ka grace period BLEI dang sha ngila yalap kat ni ngala syakri la lai khau saus nem tam ki bon ba ki syakri jong BLEI ki le syakri syakmat ngila yalap ya ka jing pen em pleng dang don bon ki pampat pliang ya ka jing pen em ki shu skau ya tau jitu shu tep ya o hanai ki i tho ya o maka ta ka daong dara kani ka khobor fisngap syong ba nakot kala ka bomot no kala hang to ba pisong pana ya yung ki pop pe chou try la ki jinget ba syakri yo BLEI ki yung ba long stan piano yo Jesus Christ pi ki ba long nang klan yo try pen kre la de komong Jesus sharai ba duai ba pen tep ka no ski unwan try yeng te kum ta ni kai jing jar ba kan sedang hak ki ski KHATDUH aden jo ki rong do nang ta ka pat kot kata aden jong kini ki jing pendat balap pelat i ham tu la da pule ka jing pendat ke ban reu nang ta kan pe syakmat sya ka jing pendat ka ba nyo kam kitab jing pa wa fra baning kong khot bat men ba la ple jing pendat ke ba nyo kalalong ka jing sap jar habneng kum ba siteng kan ta bat hang ta ka dong ka jing duai habneng don ke jing duai ba de jong ke jing duai jong kita kira hot kami katdam habneng ba wei angel upha ya ke jing pinstom ne ka slak ndo khot ke ba san bat uta wangel ula syem ya kata ka plang ba thiang eubi bolo pendap ya ka da ding na ka ba kaduan bolo bread ya ka halor ka khndo tela long ki perthat bagi jing sawa bagi lele ba ka jing khyo jumai sakata ka wei da ki jing pinstom ba great revolution kam kot na kata ki don sai nyo ki angel ki bala pun khre do BLEI pan put ya ka turai baban pen sawa baban pen ja ki jing ja ne ki belong kata ka benta jong ka jing pinstom ba ka jong BLEI teu tau angel meningkong ula pen sawa kam pasal pral nong khot ka ba nyo teu tau angel meningkong ula pen sawa bala long fria kading kawala khle da snam bala bread iki klor ka
haka kendo ken ha kita ki keluar na soma ngia pulih history ngia pulih geography ke por menchwa kita ki keluar ki bah ar phau lai phau sha ya kene ka sra kendo tomodur kat no kan long ka jing jurar ba ka jing yap ba ka jing coordinate ha ne ka sra kendo nang ta ka bible gong bat ka balai ka benta ka jong ka khendo ba ya ka balai ka benta ka jong ki deng la thang no ba yo phlang ba jer ngam baro la thang no lai benta na ka ne ka sla khendo ka pasai bro we you don't know the continent lai benta kan ja ka ne hado ka ne ka ba angel ubaning ko tang baning ko sobar bo angel uba a lopen sawa te kum yo lomba khrau yo la thang daga ding la bread chaka duriau te ka balai ka benta na ka jong ka ta ka duriau kala kala snam ta ka duriau lai benta kula snam bat la yap no ka balai ka benta na ka jong kita ki jing thau ki ba ta ka duriau ki don jing em renjot no ya ka balai ka benta ha ka jong ki le ta ka jing jot jong ka duriau nang tahu angel balai lopen sawa kajayu lahab na beneng uklor bakhrau batang kum ke Musa mot buton geding bolahab halor ke balai ke benta ke jong wa ba halor ke pukri ki ba ka kerteng jong tau klor yau bala khot ubak thang la ai kerteng dau blei uklor ubak thang ulong ke jing thang yaki beliau em nak kita kesini. Maka belai ke benta ke jom kita ki kelak ketang. Di jibun ki beliau liap no. Nak kita ki na bahala pun ketang iki. Di bam baru ala ketang. So ngel basau kampat kot. Ngel basau lu pen sawau la shot lai benta na ke jom kesini. Ba lai benta na ke jom bunai. Ba lai ke benta ke jom ki klor. Nang ban pendom ya kata ka balai ka benta jongki ba kata si kampen syai ya kata ka balai ka benta jongka bat ka mit kum jo bala khmi bang le sko wei upugni uba her hapneng ka beneng uda ong ka ten bajam cordet ya kita ka bi syam halor ka khandau kawan no beneng ki jing cordet ba ha kita ki singi ya ki breu ki bala syai klam kala ka bumut Empat kot suasan, bawangel basan lopen sawah, bal klor lahap na beneng syaka kendo. Nang tala play kalulong baklam try. Nami katadam na kata kalulong, katadam kalawar jing ya ka soy meneng. Ba katadam jong kata kalulong, bana kata katadam la mi no ki put haka kendo. Bakil ai ka bor, bakin yang latham jong ka kendo ki don bor. Wal oh ki wenong pun sneo plang kendo lemne ke ai ka bajangam lemne no deng rai tangi tagi breu ki bam don kata ka jing shon sharp jong brei halo ka salang mat jong ki ne ka don ka jong jing hikai ki don ki breu hata ka por ya ka brei la shon sharp kerpang wat kita kanong penjab dang bible ko ang kendrai on pen cordet ya ki san banai wat kita ru ki bla shon sharp brei ki breu jong brei ta ki si don Nai kita ki habi hak kordet nama kimiap. Nata daya ne kapor. Maka Bible ko ang soma ya jinja. Ki video ko imsyo. Te Bible ko ang te ta ki si ki video ki wan no ka jinja bat ken shem sate ka. Bat kem kwa ban yap no te ka ta ka jinja kan phet no na ki. Oh. Ndon jinja. Hap sha be. Kene ke bau brave la bo. Ya ke jingyap, ya ke jingyam they brave control. Jadi ke brave ki kwayap. Apa ki kwayap ka jingyap kan phet. Penhab elena ria rumyap. Kwayap di biru umyap nama ka Bible ko kayap kam don syo. Bakin chapen kordet. Namar bakila rendat yo brave ong ka ten yo brave. Nang ta ka poi syo so way angel ubala keren Johannes katkum kadeka khot kalnong bakhandai khot bakadar sakata ko wai pa ka jikret lami na nakmi
kadang wan syuk saal ka jing pordet hadin wa ngel ban reu nu do ban reu lepen sawa nah den pen sawa la pelai no ya kita ki saw angel ya ki belah krek nang ya ta por baya ka ski baya bunai baya ka snem ki yo ban pen yap no ya ka belai ka benta jong ki reu jing yap na ka por chi ka por pa ka don ka jing yap them ong ka bible penyap no ya kata ka balai ka benta jing Gibril da kata ka ding jing yap them ka bada ka ding mdai dau virus ini pementai long long ang ne ka jing yap Gibril ka bada palat lem bau bleng ka ka perthai bro ka wei ba Gibril ki kwa banyap lu kemiap nai pen kordit oh so ka bible ka ong what ani na pule ka ne para bangai Kapelingo nga. Tak ada awak ketik yang ni khabar kerana pi. Kene ka wan no blai. Upen sha jin jari kene ka Bible ko blai jong chinge. Handai dairu blai. Ubabam do. Habaki brio ki lekiat ki saila kem salia. Ki kran persha yo blai. Kem priang ya ka jing penem. Kem ngai ya ka jing yap jing mi pat Jesus Christ. Yo em ta balade kajing la jong kiai awara kim salia hakata por kan sakta kimla sha shu tenre mla ban kala ka pomot omla ban kala ka pomot na kata kadau ngasa ai ka ni ka topik ru hangne ba ublei upha ya ka JINGTREI ka JINGBAKLA bulan upau belai bikin bakla mentate ubreu usai lahi ba usai tan pen soi ndai belai dong tuan hanga phi ba thai be khya ka jingget dengan penjam ni pi ndai kata ka po de belai wan pen bakla pe kene bible ka ong hang ni kitab jimat pau khandai nong ka khar bar phau te kita ba sa na ki ben reu ya ki ba om shem lak penyap no don ki bedang em daki ni ki jing ap them kem shem la kala bobot na kita ki jing le ki ti jong ki bakin om mane ya kita ki soj ba ya kita ki play thau ki beda ka ksel beda ka rupa da ka randong do mau do ding ki bamla ba nyi lem ne so lem ne ya ba kem shem la kala bobot na kita ki jing ben yap jong ki lem ne na kata ka wa ek soj noi me na kata ka jing ya kai ken thai lem ne na kita ki jing to ki ka jing le pop jong ki kem kala Don Gibril hadu hang taru kim kala balai kim kala hadu hanta ka Bible ko ang namar ka don ka daw but abang pule ya kani ka penlong yang haru ban keren ban aiman sem ban keren namar ka don ka daw ba kata ka dei na ka Siti Paul si thosan ni ka baar nganda ong ang ni pin pek ka Bible ka baar ka Siti Paul thosan ni ar na nong kat khot ka ba to khandai ter nama phiyai ke mau ko para bangai ya kata ka JINGTREI minot ba ka jing sitom jongi bada ka batrei men med ban si khanang bangin om ban khia yu ru marenga ka don artli to ka baning kong ka de ka khot ba ar sti sal ni ka nong ba ar khot ka nong ba ar ka khot nin pule na ka khot ka ba Prater ter ban syai. Onda kum tan pen pau no yo tau ubam nyo hukum. Kamot hadien belarang no yo belang nuan breu jong pop Bible kong ubam nyo hukum ya bau trai Yesus penyap dak jing persak sinto jong wan pendam no thiau ya jing pen pau ki ba jing wan jong uta kain uba ka jing wan jong ka long kat ba kum ka JINGTREI jong setan. Dak bor ba ki dak khala. Bat jing phla ba lam le baro. Bada ka jing skor jing ma hak baro. Nak benta kita ke bijot napa kem shem nak pediang ya ka jing ya ka jing shisha bon pen emyuki te namar kata ka dau ka jing pediang jongki ka jing do jongki ka jing rong no te ka Bible ong te namar kane ublei on PHAH ya ka JINGTREI ka JINGBAKLA bakin ngai ya ka lam le khanang ba on yo pen rem ni kita baro ki bam shem la ngai ya ka jing shisha hanrei ki balas ko bha ha ka jing pam hok dai kata ke
Dari kata kali. Kemla ban kelak apa mut. Kemla ban priang yo try. Kenang ban la ban penrem yaki. La ban penrem yaki. Paro kibam simlangai agajisha. Ha kita kisni KHATDUH. Andai ke bajing soba yung ki kalong ha kajing pop. Dai na kata katao kini ki brio ki barangsa kibam simla kala kamut ken ha sia kajing pop. Kemla dai ulai ula pha ki sai la ki le kiat. Kane kade ka khubor ba menta kadang biang yang ni. Kadang biang ye phi, kadang biang ye boro ma kade ki jing IA ki jong play. Maka Bible ko ang kansa kut na kane ki jing IA. Bible ko ang sakut ako ay sin la rong no ay kabalang. Sasal ni ka baar nong kat khot kal nong ka siti ka baar kal nong baar kat khot banyo wong namar kata ka jing mayang e jing bam nyo hukum kala trai lupa tang badon wei bakhang menta tat andan rong no ay u. La rong no ay kabalang. Ban kai wei jo ka pop. Se ma khol na rong. Ne ka perthai kan thli. Swan to breu jo ka pop. Bat sinsia. Sampai kita jing ka pau no khalai. Mes i yang tu. Try di kamba bagi dak kelak bawon mon syukur sipun. Bat bam priang ni katakan dak ke jumbu. Kemla mande ba mende. Kelon ke jing pen sitom jumbu. Bat nalor jumbu pat ublai ru pen sitom. Bat kinong sejar ke badan kata kapol ba iki beliau baro. Bagane ke jing pen sitom ke jong ublai kampat kut. Ka Bible ko ang ni hak kitab jing pau ka bakhat reu. Na pule ka ni i wong bat Melayu snow yang keten bajam lalu hot banikong. Ya kata ke tempul ke bawang ya kata ke hinjau ke angel. Tu kalau no pi ba tu te no ya kata ke pliang kajing bitar ublai. Menta segi pliang jong kajing bitar. The wrath of God kena kita kajing bitar jong ublai. Pet banikong lalai no kamut na ublai umi angel we. Banikong la te no ya pliang jong bitar halor khandau ba long tak jauh bersneu mi tak jauh. Haki beliau baru adap tu jauh. Nang tahu baar. 8 kelas 6. Dia ke duriau. Bagi mense em baru tak ke duriau ke liap no. Ubalai, wangel, lomi. Bat. Kajing jahang dia kalong ba. Kipukri kila long snau. Nang tahu ba sao umi wangel. Penlong pensyet terhai ke beliau dah keting. Entah kain kira pensyet terhai ke beliau dah kejing syet ke bakrau. De kila ya keren beng. Lajakan neru kidang keren beng you boleh. Sab kejing dono je ke beliau ini sini. Boleh kan ban, boleh kan up kum lagi ni ke por ke eh. Kalau bamur rumah syo. Syaitan larung. Beliau juga pau sensyar. Kia keren beng. Bible kong, tekem simla kalak momot manai buram yung play. Angel wasan la the no ay kapliang yung mga lor ka khat yung tau mora krau siya pin sitom lang. Tela pendum no ay kahima yung kila dai lagi thale namar kata kajing kordet. Bai la kalen ben yung play ka benang namar kita kajing kordet yung ki. Bat kita jauh yung ki. Tekem simla kalak momot nakajing la yung ki. Sa kajing penjar bas jung angel bon riu teu ta angel bon riu the noi ka pliang jung lor ka wa bakrau hiu protes wa ka kalarat bat dai hakne ka por ba bleu la idei ban pensitom no ini ki dong sencar ka perthai laptop ki bam sonyo ban sa lomlang ya ki ha ka tama ka bakhat do ka bang ka tama arma ka don ka tama arma ka don ka dai go bleu wan bi ki angel ban yele ya ki nok sencar ba pop yo ka perthai Perbagai ublay siya ya kabalang banyak lingba kajing pensi tomba ka Great Revolution namar ka kten jong blay ka ong gupta ka Steve Paul si Thursday ka banikong kalnong ka banikong ka donang to ka show bat ban kbilenti au khon jong una banang ya wala penmi pat na kibayap Jisu kain wa pelai angi nakata kajing bitar kawan sawan pelai nakat ni Great Revolution kumnon pelai in yo no kajing rong no in yo no kajing rong no blai kwa angi ban poi ha ni
jing syam kaba kordit kata-kata onrong no namal la keren hak tiang ke jongu meneng la ai kalam khmat mentang ada pule terusli wening kong kal nong was sau thot kaba khan reu tata na bau trai hi unwan hian na beneng baka jing risa da ka ten sawa angel rangba bada ka turai ublai ba kita ke ya bau kres ki mi patsua onda kumta mangi ke bedangem ye bala pensa on rono hi lambat ki ke o ya ka banya syam yo trai ke swing neng te kumta ngin long junom lam bau trai na ba kumta to ya pentengen parlok ta gini ki ni don mentang ni dang la mentang man pentengen yang ha iwe ya pi baro namar gen lai ublei unum boy ni saka jing bitar kala babon namanta balai ban up man syae man ya syam ni ki jing jai khadu wat dalayab ru wat mut bafin jinjar poi bai chadu yo dalayab la fe ma dia ni ki jing bitar ublei sikat do kai layab ja kum do poi bai chadu yo hanai ka bible ko ka kran syang ne balada dai ha ka por bo blei lo bo jing yap ro phat ngin lai ngin ya kata ngangai kata udang keren tu ha ka to ka nong pasan si pol bening kong si thas ni ong ka khop khandai na bo blei lo bo yang i om ya jing bitar hanai ka ban yo ya jing em do jesus christ wo try jung bo yang i ban bitar si ka jing bitar ba ka ba un sai hang ka slak ndo pe Johannes uyo I yakane kabo blai kren bo sa ai yakane ka jing tho ha ka kitab jing pao yakaba nakan ma bo ngayang ne ngan pule ngai kan kerku yanga bai pi wong lonong balai kho ba chong na bang phala ris kham ya ka teng ga jai sha jonga tengaru ngan ri kan dong e pha na ta ka por yong ga jing ten jo wan sa ja long ha ka sai bro ko wei man ten jo kai ni kita ka shong ha do ha ka mi ngawan kloi to bas kham ya ta ka ba padon bo no ru nom shem ya ka pan siat jong pha u ta ba job nan pan long ri jet ha ka heu blai jonga de on mi no shabar mangan tho halo ji u ya ka teng u blai jonga ba ka teng jonga ta ka nong ba u blai jonga ka Jerusalem ka ba thamai jar bodon ki skor ton so ya ki ai ba mun sem ong ha kita ki balang blai dang kran hado man tai ni yang yo ya ka ni ka grace period ka ya ka jong jing ai kala ka bo no kala ka bo no namar la da sha e mun se bo kho lai dang rong no Beliau jangan apa pun sensiar. Maka jing kordet kan buat ke bakhrau. Yang bangila ong ke jing kordet ke bakhrau. Ketin pareng ke ong great tribulation. Maka tak kadau kan no ke jing kodor kena kaya pun ia mata. Para bangai ngan duai tangkum kalam kmat. Ngai ke basa ke dei mapi. Simet menyai ke jing khot ke jong try. Siak ke jing penem. Ini duai. Try ke duai ini was skap baro try. Ben seba ko jauh blai. Keren kita kerku penjara yalam. Kin snow trim yang kita kaya ke bakado. Henry metang khot mentah try. Metang ong wan hanga. Pi ke thai pe kya ke jinget penjam pi. Metang ong try. Ya ke jing sok janga ngai pi om ko ba thai ka ai. Mai ka pi wat ku slai bo lai chapting. Try kin yai ban me. Try kin sok tho. Ha try. Kumba ba ong try ka thama ke jama. Try kita mang mengi kendo menta try. Medang piam mengi. Medang bat mame, medang kerku mame, medang kershan mame. Ndai kat boy ka pora try bo no dak. Ya kene ka percai. Shua mengi syam ya kata try. Yo ban piang baro ya ke penem ko menta kene ka ya. Oban ya syam ya me try kilo. Try kerku ki no skap baro try. Pan ki Jesus nas. Amen. Ya roi try.